Kimentri jong ka ilaka duara nong ternem serasip mentakasni ka arfauturik unailar arjar apoi kila dawa biang no executive member bapet ya ka ilaka ba jambor war ban wengno mardo deu serdar ka ilaka duara uba arwan phai wan snong bat ladaja ba kimweng kila berten bonwan penlong dak jiki bat kipai ba hasilong haka office jong ka kasil atau district council kani ka jing berten ban yaki shasilong ka deh dien ba ka KHDC kam sem patle ye halo ka jing ujor jeng kementri ka ilaka duara nong ternem persa yu serdar uba arwan phai wan snong ya ka ba kila keno ba new serdar le den bor haki ba buon kiliang klem ka jing tip lang jong kementri kat kum gijithu menteri ka ilaka duara nong ternem uba honesty sotun ulong ba ka jing kendu yau ba jambor war men haka apply terik unailar arajar puai kila kular ba ka KHDC kan sapa biang ka city ban panjing sai no serdar halo ka jing ujor ba kementri kila ujor persa yu serdar la yo ka we ka notice official notice na po KHDC ban pha jing tip sengi ba ka KHDC kalapan jing pensai lane ban jubab halor jong ka complain jongi ka ba ngila complain persya yo u ni u serdar jongi badai u arwan phaiwan sinong na kadau jong ka jing ai pathar jong u ya ki NOC ki pata se ki wepat ki jai penriu ki basa sethi te kani ka kam kala ne bun benai le se la banong menta la kumba sau san benai e ki la yai chakmat ban ye khun ye kani ka kam ban dawa hakmat jong ka district council ba kadai ban wengno ya u new serdar jongi na ka ni ka kam jong ka jinglong serdar jong u te kumta men ka sngi hoj ka jing sha ngi lawan ha tu sisen ha kum nadu ba ngi yo pediang ye ka tu ka official notice na po district council te ngi wan ban ye kendu i ban kli jing tip la u serdar jongi ula reply ni em ye ka tu ka jing pan jing penchai ka badai na po district council te ha ka tu ko ngi wan ni u nakaliang jong ki nong tre po district council dan ne jong UEM bat u under secretary ki ong ba ngimpat yo kanu ga jing jubab nakaliang jong serdar te kumta ngila ya lek phaino kumto sinong ngi up ya kata ka jubab ko ba ni serdar un ai te menin ka sngi ngila ya wan sepo district council ban ya kendu yo UEM jong ilaka te ngila keli biang ya kene keju ke jing keli bat ki ong ba hadu menta empat yo kenu jubab te kumta na kalian jongi ngi sngo dap da ke jing lengo ko bakrau ba kat kani ke kenram ha ke jing sya na kalian jongi kumki menteri bagi pajba na po jong hima duara ngila bu ru ya ke we ke jing tho ha ke office jong serdar ba un sngo ba ban khot ya ke dorbar na ka benta ban pensyai lane ban ai ka jing pentip khmat jong pajba halor jong kini ki jing jia baro te nakaliang jong u hadu mentaru udang sangap jar bat nakaliang jongi menin habangi wan ban kendu yu UEM jong ilaka ba jambor war tingila kren hakmat jong i bat ngila kerpat i ba in sobha ba lakumno in le sitom nakabenta ban ai no biang ya ka jing reminder se u ba ude lakumno ban jubab no ya katu ka jing complain ke jongi ha ka district council ban nakaliang jong i ila kren syai men ka sngi ba ngin pha biang ya ka reminder si i ba lakumno ide ban jubab hapo sipo sngi namar ba kani ka kam im kam yap menin ngila ya kren yo UEM ilaka ngi ong ba kani kade kam im kam yap jongi nakaliang jongi ngi kerpat di district lakumno bakan sobha ban simkhia ya kani kam de ka kam kai kade ka kam ka ba le se ka ban wanra ka jingma ya ki nong snong jong ka hima jongi bu ru ko complain nakaliang jongi kum ki ba persya yo hakmat jong ulat ka jela bo un ailem ya ki jing besar ka bahok nakabenta ki kam boman jong u bat ular ke jela ula airu ya ke order nak benta ban le ya ke inquiry ban lab ya ke jing sya baro bat ya ke inquiry ru la deble bat nakaliang jong ke blok ru hadu menta kumbngi yo jing tip kala pha ya ka report jong ka sepo DRDA ban nakaliang jongi hadu menta ngidang up ya kan ke ba ka DRDA department kan ajubam halor jong kan ka inquiry ke belale na ka mau senram blok te nakaliang jongi ngisngoban ngila kren ru menin hakmat jong UEM ilaka
kani kam dei ka kam ka kam kai ka dei ka kam im kam yam jongi kum kinong snong po jongi ma ba nakaliang jongi ru ni ngau thu bangi sa jangai bha nang ne na sor silong ban wan ban le man kapor kalong ka ba bha kumta ngila karpat jur ye district council bakan sobha ban simkhia ye ka kam bakan le kham kloi bat lada kam le kham kloi menin ka sngi ngala kren yau jung ilaka ban ong ba ngim ban se ban sim ye ki sinjam ki ba kham lani ki jing ki ba kham ka ba mot bangi hab ban wan yalam ki paj ba hang ne hasor silong bat ban le dawa ru nakhmat jong ka district council ba de ban wengno yunu sadar jongi te jung ilaka ong yai up yai sha ngin sapenmi ye karai bat ngangai ba ka district council ka badai ka nongpek nongkmi ya ka im kayap ya ka suk kasang jong ki hima jong ki snong ki thau kan simkhia na ka banta kan ka kam namar kan ka kam ni sngotho ba ka kam ka bakta na ka banta jongi kum ki nong snong